Kajing iseng samla balang Presbyterian Phut Muri. Sechisin ke pediang sungobha yapi ki para samla ki prabanget jong ke balang bat ya baro ke bapet bat kami ya kene ke YouTube channel jong kajing iseng samla balang Presbyterian Phut Muri. Ni ai kuble yapi ha kerteng ke batyang tam u Jesu Kris unong pen jongi. Ni ai ngo ya ublei kum kajing iseng samla bang idang la ban yo ya kene kapor ban syukri bat pendon burom ya u bat ai ba kabor kejong ublei kan ya lam yangi kat bang idang syukri ya u te ha kabasdang jong kajing syukri kejongi dongin ya lech ublei ha kejing duai ni wan hakmat jong me ablei kumba mi don lem rekat bat ngi ha kene kata yo baro stio ni kerpat yo me ablei men don lem rekat bat ngi ha kene kapor kum kajing seng samla ngi yo ban syukri bat pendon burom yo me ablei ya rap yangi ablei ai bor yangi min la ban IT bat ban sha skor ya ka ke ba tin ka jong me ka kren ha pedeng jongi kum ki kun samla don lam rekat amar kata na bendo basdang jong kajing skri kejongi karkuru ibaro kinohi simbenta ha karteng uji sungi pan dam kini baro amen ngin ruai kajing ruai kebahan kandai pun reu bat haden kene kajing ruai ngasngobha ban kerpat ya i musta precious stone kurba ban yalam yangi ha kabapuli naktin ublei bat ha kajing duai Omdon ha kepertai baro kat ujisu bekan yaro don ho kespa kamkor ya kespa beneng bahalo kajing ruai bekandai penrio baro kat uji subangan yaro don ha ukaspa kam kordo ya kaspa buneng bahalo ya kaje ya kajeng sogu
Hashem Jing Hon Hashadem Uku. Shwa bangin lay ublay ha jing duai. Ngan puli na kashti Paul sa ki Philippi kalnong basaw khat ka ban rio. Ba kum juru na ka kitab Isaya kalnong basan khat ka ban rio ba ka ban nyaw. Ba kum juru na ka kitab ka baar Shaki Chronicles kalnong ka ban nyaw khat ka ba khatsa. Kistien ki ba ong kum ne. Wat kuslay ya ka ru Henry ya ka baro da ka jing duai ba ka jing pat lem ba ka jing aingu to pin tep ya ki jing pan jong phi shau blai wat phi yo try kat badang la ban shem yu tu kar pat yu kat ba udang hajan to boman un eno ela ka linti bat uriu bom hok ela ki jing mon to un phai ru shau try te un sngosen yu bat shau blai jongi namar un ma par lada ki bre jonga ya ki balakhat da ka kerteng jonga kin pen red yela de bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phaino na ki lenti boman jongki kumta te ngan sngo na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pen khia ya ka ri jongki dengan leit lang ble jing duai pa jing ba hamneng Iwan kini por mak jomi kan try. Ban ai ngu ik jing dan ka jomi ba ka jing care jing da jing smart ka jomi ngi ha ka jing em jongi ba hala ka sngi. Ngi ai ngu ru kini ka por ka ba mata ba me ai ngi try. Bangi la ban wan chami ha kini ka jing shakri ka jongi. Wala da kini ki por ki bangim la ban wan rung ka yeng ka jomi. Henry try ling ba kini ki YouTube channel try ngi la wan shakri ye me ka try. Ngi ai ngu ba ngi sngu ngu ba ya ka jing isnai ba ka jing rap ka jome bangi la ban le ikini ki bro try iwan khama ka jome kan try ban khat ka pat ki dan ka jome kan try ba kini ka jing sang samla ka jongi kan try ha jing panya ikini ki program na koi ka porsche ka por ling ba ki ni ki YouTube channel to yarap try ba man dan ka kan try ba ki nongelam kamjuru ba ki the khat hi baro kan try kamjur try men dan ka kan try ba kini ki nong pinya ani ki nong ring video kan try ba me men care men da men smar ki lang UAP way te rap ru kan try men dan ka kan try ki para samla ki ba bon kan try ki blak let eme kan try yarap ba me himen kran ya ki khnam ba ki la wan phai pat sheme kan try kamjur try te dan ka balang ka jongi hi baro kan try to care to da smar ki rempe yeng kristan UAP way kan try yarap ba me himen men pendap ya ka jing dan kam ka jongki ma kamjur ya ka ibro ka ba ki shem ka jing em ka jongki ba me men yarap ya ki try dan ka kini ka ri ka jat ban ri ka jongi ru kan try ka ba kum kini ka por bangi mat kini ka khlam ba me men yarap kan try bangi la ban light na kita ki ibro kamjur try men dan ka try ki bang bagi la ha ka ta ka jing pang stam ba men yarap ya ki ban pen kait pat ka jing pang ka jongki kamjur try te dan ka ba ki doktor ki nurse ki bran khmat do ban ya khun yu ni khanyang jing pang te rap men ai ki ke met ka bokai bu khia man ker khu ya ki ka yeng ka sem jong ki baro kan try se shikin tin kan try to dan ka kan try ba inong kren ban sa ai ki jing kren ha kan ka por ka ban ta to ai ba ka ki bro ka ba in pen khre kan long pre ne ka jing pen janai try to ai ba kan long na me kan try ya rap kan try I ba ka ki bro ka ba in kren kan long sha ka jing pen shat bor ka jome khna ma kan long ka jing bam ba kan jam sim yang ilang we pi we bangila banang yai em nang ya he ang san ka jing long ba kan jam sim kan try to snow jing khat ka pat ka jong i kan try to don ka ru try ba kan ka jing sang ka jong i na do pasdang do ba wai no jong ka to care to da ba to lam me kan try ba kan long ka ba pdiang hun khmat ka khat wis nei jong me kan try snow jing khat ka pat ki ba ret ka jong i hak sang jong Jesus Christ ni pan ka pat ni boro mta shpom chikru amen Kublai sibon mastar precious stone kurba ya ka jeng pen puli ka jong phi na ten ka jong blai ublai un kar khu ya phi nang la ban sukri u ha ki por ki sngi ki banang wan ha ka ni ka por pan
ngin sakri ublay langba ki jing ai ki jongi te kumba jule ha ki tayo baladap namar bangim patla banwan sha ki jing seng ha ki yeng mane ki jongi la karpat ya phi baro ba phin pen karpang ya ki jing ai ki jong phi ha ki yeng ki sam ki jong phi bat kat bangi dang pediang ya ki jing ai ngo ngin yo sngo ya ka wei ka jing ruai karpang na I wei ki de khot jong ka jing seng samla I miss wan rime ka mar banyang ha kane ka por na sngo bha ban khot ya I miss wan rime ka mar banyang ban ai ya ka jing ruai karpang ka jong I Ching em trong nghi ha birthday và đáp tăng ching cơ la vẫn em cứ ching em cả bập ha cả lòng bay e shi sha tăng khi ching sneal ki care sao đông ya nga buồn xin ha ching em ki wan pin bak la sha nu Shanungan pai lai tang shami kutrai Shanungan pe Shanungan ri dak sang ti jong mi tu badianga hasinda jong mi Jing e jing ya le baharu kom ngama ki bor paman ki wanap tha na ki ngam la ban la jing at phulung ki ker sao dong ya nga trai rap ya nga na ki ban ya ning ba Shanungan pai lai tang shami kutrai Shanungan pe Shanungan ri dak sang ti jong mi tu badianga hasinda jong mi Shirta Shanungan
ngin pen kentang ya ki jing ai ngo ki jongi ablay kpa jongi bah peneng utrai ki met bat utrai ki mensim ubalong utenrai jong ke jing kerku ha ke jing im ke jongi ngimla ban nyo ablay ya ki jing kerku ki ba mel kerku ha ke jing im ke jongi ha ke ne ka por ablay ngi wanra ya ki ne ki jing ai ki jongi hoi ablay ki long ki jing ai ki batang kendian na ki jing kerku ki babon sertap ki ba mel kerku ha ke jing im ke jongi pen khoi pen kentang ya ki ablay Syakano kano keba kejing seng samla ke pendon kam yaki kan long nom na ke benta ban peniar ya ke hima ke gospel ke jongmi kerkuyu ya baro kiba ai syak kam ke jongmi kerkuyu kam ki jam ki jing tre jing ta ke jongki kinang la ban ai shu syak kam ke jongmi bat kam tam kin ai ya ke do nut Syami Sengau atrai Iki jing nuai ki jongi Hakar tengu Jisu ngipan Amen Ngipan pau ke jing sengu ya imis wan rime ya ka Marbanyang Bat ki perlok ki jong i Malapan sengau Hapdeng jongi ya kani kubor Lengba ki sur jing ruai Kalong ke kubor Kaba ai mensim yangi Kebayok sengau Bat syak skor ya ka Tu ublay unkar ku ya pi wan rime ya ka bat perlok jong pi pindang la ban syukri u lengba kisur ki jing ruai ki jong pi ha kisngi ki por barok ni lapoi sya kawai pat ke benta ban yok sngau bat sya skor ya kubor ke ketin ke jong ublay lengba imasta WL Maulong rangba balang jong ke balang ke jongi Balang Presbyterian Put Muri Bat balong ru Unong yelam ka jing seng samla Bat u ex chairman ka jing seng samla Jongi Tiengi penpau ka jing seng ngu Ya pi Mesta WL Maulong Api lepdiang Ya ka jing penbait Jong ka jing seng samla Ban syim ya ka ne ka benta Tikum ka jing penkrek Ban yok sengau Ya ka kubor ha ka ne ka por Ngin ya soalang ban ya ruai ke jing ruai ke ba arspa han reu pukundai Lembat ngi trai tulong me bala pen long kut pen long snur mingen ma nisim mingen ma nisim mingen ma nisim pen long kut pen long snur mingen ma nisim habaro packer high lumen simban tre pen em kot belat parnakas ni birthday nakas ni birthday nakas ni birthday pen em kot belat parnakas ni Din trong me ai ngin snow bor trong ka hangi gran a trying in shak score me long u play me long u play me long u play gran a trying in shak score me long u play Jaman bayalam mi kejing seng hagani kapor ke pembenta ki para samla jong kabalang Presbyterian Put Muri
Ki para banget barok kat ki balak bani sim mentalang ha kejing sakri kejongi kum jisang samla ha kani kapor ke pementa. Ka baningkong ngai ngu yo blay bau dang play ya kani kalat. Wat langim patla ban yo ban kiu sekayeng ka bakentang ke jong u. Handai da kejing start jong kani kejuk ke pementa. Lingba kini ki kor ki bor. Banginang la ban sakri yo blay lingba kani ke YouTube channel. Tu blay ni snai ban kerku ya kejing sakri ke jongi na duk ke basdang haduk ke bawai. Bat ngingai skam baki ke barok kem pendap. Ken long ru nam ta ke buram ke jong u. Ting ai ku blay pi barok ha ke kerteng ke bathiang tam utrai jongi Jesus Christ. Mada kejing isnai ke jong u ngidang la ban long kumni kumbangi long menta. Te kenang banganum sim ya ke por ka kubor ke mengadon na kaktin ke jong blay kum ke jing slok lang hakini ke janmiet ke pementa. Kalong na ke kitab ke beningkong jong kisim ke lenong ke bakat kandai ke dekot ke banyo. Kiktin ki ong kum nim. Ti u angel utrai ulawan sasisen bad ulakta ya u. Ula ongru kejoj bad tobam namar ke jinglet ke jingai ya me. Bat ibenta ibang aku aban sim kum gijing slok lang bat ngi hakani kapor kalong tang itu ki benta ki basyadin ki baong kejaj bat tubam namar ka jinglet ka jingai ya me. Ti haswa bang ini poi sakani ka benta tung ini let lang khamat ublay ha gijing duai. Kum ne pat au blay bat ukpa jungi ubah beneng ngingu yeme namar kani kapor ka bakodor bamedang ple hangi ya kani kalat bangilak ban syakri ya ke kerteng ke jongme. Gidwai ru kuturai babha hakani kapor. Bameni snai ban kerku ilau jong syakri ubadon ya ke bentang ke bakrau. Ya ke ban ya selok ya ke ketin ke jongme. Syakri jongme ulong ubatelot ubaduna ke jing syampang ke jing sngotu. Ulong tang nong pop ubarem bar ubajot. Aneng gidwai ya ke jing penkobor ke jong mensim jongme. Baka kubor barok ke bau syakri un keren. Kaban mino anak sentur ke jong u. Kan long kabor ningkong ya uhi. Bat ya baro lang ki basngap bat ki basyak skor. Pediangi ke jing duai map ya ki pop ki bamisyam. Na bagi ningi duai kot kerpat mi Jesus Christ. Amen. Kejoj bat tubam. Namar ke jing let ke jingai ya me. Ki prasamla baro. Lesi habang puli ya kani ke benta. Ngingat barok na preng jongi ngitip ke jingja. Wala barok ngilai tip ru handrai kum ke jing maj pang kendiat haswa bangin poi sakani ke kubor. Kum ke jing lamprang sapang kan halor kani ke benta. Laong kaktin ke jong belai hadin bau Elijah ula job ya ke jingyale haulum Karmel. Persya ya ki sauspa san pongut ki nong yutuk lupa balam ler jong blay bal. Laong bau Elijah ulapa ban kem ya kita ki sauspa san pongut ki nong yutuk lupa balam ler. Bad anna habula kem ya ki laong bala peniap ya ki barok hakawa kisyon. Kata ke jingle jong Elijah ya kita ki nong yutuk lupa balam ler. Kalau poi ke kubor saka tengah jong Suim Ahab. Ka bekerteng ke Jezebel. Bat kata kalau penbitar sibon ya ka. Kalau ada bitar selah haduk kata-kata. Ya kata ke jingle ke jong Elijah. Bat kumta kalau pak ya kinong lam kutin syau Elijah. Bamakaru kan pak ban kem yu. Kenang bakan yu ban penhiar keput. Ya kajing kajong u. Elijah namar kata kajing ting, ya kajing berten jong ke Jezebel. Ong baktian jong blay bau lap het yap syari klau. Kat bau dang don hangta hari klau. Lani kat bau dang syong hangta hari klau. Hatrai jong udiang ratam. Ong ulat duai hau blay. Bat hadian bau duai ulat hiak. Bat namar ke jingtat ke jong u. Ulai yok tia hangta hari klau. Ulai yok tia hangta.
ngamut dor bola diok tiak lingai namar ka jing thaj ka jong u ka ba jerem ka ba ulayaj ulayok tiak hang ta lingai tat hado bau angel jong trai ulawan arsin ban kersiu yu ba un keno bat ba un bam ya kata ka jing bam ya ka bau angel ula pen kre na ka benta jong u angel ula butha yu Elijah ba un bam ya kata ka jing bam namar ba ka jinglet ka jong u Elijah kam dai ban kot hang ta hari khlau Henry ka jinglet ka jong u ka jingai ong u angel jong trai kom tau Elijah ula khi bat ula bam ya kata ka jing bam bat la ong ba kata ka jing bam kala Christian yu Elijah ba unla ban beteng ya ka jingyat lenti ka jong u ki para samla baro nakani ka benta ngakwa bangini phailang saki laituli kimat kom ka jing selok lang hakani ka por ka bamenta ka baningkong kalong ki jing bau Elijah umat u Yeshem u Elijah ngitip baro bau long unong yato lupa u bakrau jong ublay lani uta ubangi ong major prophet uni unong yato lupa ula kat kum gamon ka jong ublay bat ula le yaki ai baro kat kum ba ublay ula butha ya u banle handrai wala ula le kumta pen ban yo i hangni ba udang mat yaki jing udang mat yaki jing jenjar umat yaki jing tenju wat hadu uput ba ula sya berngem ba un sya ban simno yaka jing ka jong u Elijah habau yo sngow yakani ka jing berten jong ka Jezebel wat lau long unong ya tu lupa ubakrau jong blay komu briu uladap da ka jing sngow septing namar kata ka jing sngow septing kala penlong yo Elijah ba un petri syaklau syakari klau khnang ban pen yalade nakikti jong ka Jezebel namar kata ka jing septing bat kita ka jing bat kita ke jingle ki bau Elijah umat kala penlong ya u ba uhab ban yaj bat ban pet sisngi lenti ban poi sakata ka riklau ba asing ngila ban perkhat ki para samla kat no kata ka jingai ka jingyaj lenti ka jong u sisngi lenti muddur namar kani kamdai tang ka jingyaj lenti handai ka de ka jing pet yam ka jong u nakikti jong ka Jezebel te muddur ya ka jingjingai let's say uni Elijah uperkhan da ka ba udon hangta hari khlau on khamlait na ki jing khuslai on khamlait na ki jing jenjar on khamlait na ki jing pause ka ta ka ri khlau kam simlala ban pelaj ya u na kita ki jing khuslai kam simlala ban pelaj ya u na ki jing jenjar lemni na kita ki jing bat ki jing yale ki ba umat u Yeshem namar ba kata ka riklau kamla ban ai hu ya ka jing sok kamla ban ai hu ya ka jing tngen komta kala penlong yau Elijah ba ula duai hau blai ba ublai un simno ya ka jing ka jong u namar usngau ba ula jenjar palat usngau ba amdon su ki waipat ki ban kham jenjar ban ya u bat ya katang yu i ki kitab jong kis emi kitab baning kong kal nong khat khandai ki dekot ka bisipo hang tung yu i bo Elijah ong kumno ban ki la penyap ye ki nong ye tho lupa jong me da ka wait lam bat satang mangahi ngadang sa handrai Elijah tep ai ruem baki dang don sa ki waipat sis pangut ki nong ye tho lupa ki ba kham jenjar ban yu kita sis pangut ki ba syong ban re haki kram ki kro ki ba khlam not ban mi shane bat sawai pat bat ki ba shu imru hangta tang da ka jingle isen jong u obadaya
Hendrai Elijah te udang miaj sarum saneng. Udang yok ban pet syaklau syabetap. Hendrai kini te kimnut ban mi syanu-syanuru. Ki kam jenjar maki ban yau Elijah. Ki prasamla baik. Kajing im kajong iru hang nia pertai. Kalong kum kajing im jong u Elijah. Wat langi syakri yau belai. Ngiyakit yaba yakakam kajong kunrat hakabalang. Penban kajing ki wan hakajing im kajongi barobor. Tang haba kajing ki wan kawai hadian kawai pat. Tang kawan kajing keli balai kalong kumne. Balai kumne ka jayanga. Kat badang syakri yau balai kajing ru I kumbakinang kenton kawai halor kawai pat. Tang so batang mga marway ubamat yakini kajing Omdon su kiway pat. Handai tungin tip ki para samla bait. Ngiti hang ni lakumno ngidang syongsuk ngidang mat ya kejingsuk. Handai ki don kiway pat hagi jaka kari India jongi bat keleng ka pertai. Ki bakam jenjar bonsya ban ya kabangi ngimat hang ni. Haba ki jing bat ki jing jenjar ki yaiwan. Kom ki beriu teng ngiju persyangru daka bor ka jongi banyele yaki. Kom bakala jalong yau Elijah. Elijah haba ka Jezebel kala berthen ban simno ya ka jing ka jong u. Ula persyang daka bor ka jong u banyele ya kata. Bat kata kalong daka ba ula petri yalade syari klau. Ladangi persyang daka bor ka jongi. Kum kisamla lemne kum ki bangaj how Jesus Christ. Ladangi persyang ban wengno ya ki jing na ka jing ka jongi. Ladangi persyang ban wengno ya ki jing yale ya ki jing tenjo bat ya ki jing jenjar ki bangi imat ni syam da ka bor ka jongi. Tungin tip tang ka ni ka way. Bat kata ka long ban ka ba ngin khamat sya ka ba kham bat na ka ba sok kerdot ngin mat sya ka ba kham sok kerdot. Ladangi persyang daga bor ka jongi. Namar kata on amdon ki no ki jing on amdon ki no ki jing khuslai ki badaga bor jongi ngila ban weng. Ngenomla daga bor ka jongi lanoru. Hende de tang daga bor ka jong blai. Dai tang daga basyanya bat IT yaladi hau blai. Namar ba amdon ka nuko jing bau blai on omla ban weng na ka jing ka jongi. Matias kala nong ka bakhat khandai ka khot ka arpun riu ka pen scam ya kata. Ka ong daki briu kata ka bomla. Henry da ublay ki baro ki long ki bala. Ka baar ka jing yo thia hari khlau. Andau Elijah ulapoi syakerda ka riklau. Namar ka jing thaj ka jing jeram ka jong u ha ka jing ya nanti. Kala penlong yu ba un yo thia bat ba un yo thia lengai hangta. Kari khlau ngitep baro bakam dai ka jaka ka basngan ban yo thia. Namar ngitep bakadai ka jaka jong ki merat khlau ki bakensya. Kadai ka jaka jong ki merat khlau ki batrim ki badon hangta. Kari khlau kadai ka jaka hakaba ka jingyap kala ap lupa yau Elijah lada uyo thiasa hangta. Namar nangno unyo ya ka jingbam kaban kersan bor yu bat kaban pen yu hapdeng kita ki jing bat ki jing jenjar. Haka jing long beriu teng andala bantan ki jing bat bala bontan tang ki jing yale haka jing teng gawan ka jing do jing kermen. Ngisong khia ka mensim ipang ka donut ban perkat syapang yala ka jong ka jing syapang ka ki jing ki bangi mat ni Yeshem. Dan bonru ki beriu hakini ki sngi khamtam ki khun samla ki bayot thiano hapdeng ki jing sngosi ki bayot thiano hapdeng ki jing khuslai
ki be yo thia no hap deng ki jing e bat ki jing yale ha ka jaka bakin pai show blay hap deng ki jing e ki baki shem pen ban ki shem no ya ka rai da ka weipat bat kata ka long da ka lenti ka bakla ban pen kut no yala ka jing em ki para samla ba e ki jing snowsi bat ki jing khuslai ki ba ban yangi ki long kom ka ri khlau ka bomdon jingkermen ki jing e bat ki jing yale ki ba wan ha ka jing em ka jongi ki long kom ka ri khlau ka ba dap da ka jing snow shir khai bat ya ka jing ma ya ka ni ka jing em ka ba kinjado bat ka ba laru ban kejam ya ka jing em ka ba kenja men sem ni kan mau ha ka jing ruai ka jongi ka ba san spa san phulai ka de khot ka ba ar ka ongkum ni sha khlau shabtap ka pop kalam ban mane blay bakan sha kata ka long ka jing sir khai jong ka jing sosi ka jing khuslai ki balong kom ka ri khlau ki para samla ba i haba usoitan uyo i yangi bangithaj bat bangilwaj kabuit ka jong u ka long ban penyo thia ban yo thia lingai ha ki jing khuslai bat ki jing snosi ka long ka dak jong ka jing kutlat ya ki ai ki babha ban yo thia lingai hap deng ki jing e bat ki jing yale ka long ka dak jong ka jing do jing kermen ya ka step ka ba pernai bat ka ba kham sosi ru ka long ka dak jong ka jing bom sania ka jongi ya ka bor ka jong blai namar kata ka jing khat yangi kum ki samla kham tam ha ki sngi ki ba menta ka long bangin om yo thia lingai langi mat ya ki jing e ni mat ya ki jing yale ni mat ya ki jing skosi langi mat ya ki jing khuslai ngem dai ban yo thia lingai namar ngi don yo Jesus Christ u balong ka jing kermen ya ka jing em ka jongi kisam ka ba life sao ka de khat ka ba phra ka ong automat batukmi bau trai ulong ubabha suk utau briu ubasania ha u shushu aga gospel ka ko Matthias ka lanong ka ba khatway ka de khat ka ba arpra ka ong tu wan hanga pi barok ki ba thaj ba ki ba khia ka jingket tingan pen jam ya pi kita ada ki kentin ki ba snow it ki ba jisu ukular ladang ni lek ni berat hau jisu ukular ba un wengno ya kita ke jingkit ki ba khia ha ka jing em ka jongi ka balai bat ka ba khaddu ka long ka jingbam bala pen kre u angel habau Elijah ulai yothia lingai hangta hari khlau u angel utrai ulawan ban kersiu yo u arsian ong ka tiang jong blai angel ulawan ban kersiu yo u angel ulawan om tang ban su kersiu yo Elijah ba un kino na ka ba yothia Henry udah betha ya u ba un bam ya kata ka jing bam ka ba angel hi ula pen kre namar ba ka jinglet ka jong Elijah kadang jingai e u Elijah namar ka jing ban khia kita ki jing e bat ki jing khuslai usngau ba ka jing em ka jong u kan khambha ba kan kutno hangta hari khlau hakajing perkhan ka jong Elijah marwe usngau ba ka long ka badai ba ka jingyap ka kham kordor ban ya ka jing em habala bon bat la bantan ki jing e bat ki jing yale Hendrai soto pat ya ka plan ka jong blai bat tip ai ru ya ka jing thmu ka jong blai ba ka jinglet ka jong u kam dai ban kut hari khlau Henry ka jinglet ka jong u kadang jingai de tat hadu Elijah usmoto de tat hadu bo angel udah kersiu yo u udah betha bo on bam ya kata ka jingbam nang bo la ban beteng ya ka jinglet ka jong u kata ka jingbam jong Elijah ka bo la bam hang ta hari khlau
ong ka tin ka jong blay bakala kersan bor ya u ha ka jingya lenti ka ba sau posngi bat sau pomen ki para samla ki para bangai bait baro ublay ulabu yangi hangni hasla pertai bangin tang da ukpu bangin tang da kani ka ja ka do ka bangi bam man ka sngi Hendrai kum ki kon ki jong ublay ki bla siuspa da ka dorba ka snam ka jong Jesus Christ ni don kamru ya ka tin ublay ha ka jing ka man la ka sngi kani ka tin ublay kan long ka borba ka ban Krisyan ya ka jing ka jongi kat badang sa hangni hasla pertai ka kitab sam ka bisispa khat khandai ka khot ka bisispa anrusan ka ong ka jingsok ka bakrau ki don kita ki ba it ya ka an jong u don ka jingsuk ha kita ki ba it ya ka tin ka jong blai ki para samla ngim don da ka weipat ka jingbam na ka banta ka ni ka mensim ka jongi lait tang ka tin ka jong blai u blai ula dep pen kre ya ka ni ka jingbam na ka banta jong nga jong pi handai ka syong pat hangi langin bam ni yaka ilijati ula bam yakata ka jingbam ong ka tin ka jong belai bat kata ka jingbam kala kersan bori u nakabenta ka jingya lenti ka ba saupo sngi bat saupo mit bat hado ba unda poi haulum horep ulum jong ublai ken namar kata ki saupo sngi bat ki saupo mit ki thoru ya ka jing ka jongi hangne hasla pertai hapdeng ka ni ka jing ki parsamla ngila ban mat si bon ki jing ngila ban mat si bon ki jing yale ngila ban ye syam ya ki jing jenjar ba ki jing khuslai handre tungin ken mau ngi don ya ka tin ka jong belai ka balong ka jing bam ka ba belai ula penkre nak benta jongi iwe pa iwe ngi don ru ya ka ying ka jong belai kabalong ka jaka ban besar jingbam ya kita ki batangan bat ki basliang namar kata ka jing pule ya ka tin ka jong belai bat ka jing kiu saka yeng ka jong belai kinlong ka jing kersan bor ya ka jing bakan jaman sim ka jongi wat hapdeng ki jing wat hapdeng ki jing sosi wat hapdeng ki jing khuslai ka tin belai kan long ka bor bangila ban yang scam Wat hapedeng ki sngi ki ba bat ki ba jenjar. Wat hapedeng kan ni ka klam ka ba ngi mat hakini ki sngi ki ba menta. Kaktiang ki jong blai kan long ka bor bangila ban yang yele persya. Ya ki bor baman bat ki jingdom jong kan ni ka pertai. Shosho Yohanes kal nong ka ba saw ko khot ka ba life saw ong. U Jisu ong ba ka jing bam ka jong u. Kalong ban le ya ka mon ukpa jong u ubah beneng ubala pha u sakani ka perthai kataru kalong ka jingkwa ka jong Jesus Christ nak benta jongi iwe pa iwe bangiru ngin le ya ka mon ka jong u habangi le ya ka mon ka jong u ka don kam yangi namar kata bangin sim bat bangin bam ya ka jing bam ka bau blai ulabu kerpang nak benta jongi kibanget bat kibasyanya hau kata ka jingbam ka mangala ong meneh sakmat kala kersan bor yo Elijah hado ba undapoy saulum jong ublay kum taru ki para samla ba baro kalong ka jing ka jongi hangne ha perthai dei tang ka tien ublay ka bala ban kersan boringi gat badang hangne perthai langi mat ya ka jing langi mat ya ka jing yale Detang ka ketien ublay ka ban ay bor bangila ban yang scam. Detang ka ketien ublay ka bala ban ay ka jing tian wat ha ka por ka jing sosi ka jing kuslay. Kani ka ketien ublay kan ya lamru yangi bat kan hikairu yangi ya kalenti komno bangila ban poi ban lej syakahima ka jong ublay. Kani ka ketien ublay kan ya lam bat kan ay boringi komno bangin nang banyaj tat hadu banda poi syakahima jong u nakadaw Matius kal nong ka basaw ko khot ka basaw ong bom tang daw pu ba ubriw hendre de kitin baro ka ba mino na kasentor ublay
Ublay un isnay ban kerku ya kini ke kubor. Kawala bet hapedeng sibon ki jing klot bat ki jing duna. Ai bakan long ka bor nam ta jongi ki basngap bat ki basyak skor. Nam ta ka buram ke jong u. Amen. Ni penpau ke jing sungu ya imasta WL molong. Ya kani kubor malapan sengo pedeng jongi. Kalong ke kubor ke bakordor bat ke baai mensim yangi. Ki kun samla kam tam hakum kani kepor. Gom ki samla ngi kendo. Sibon ki jing ha ka jing ke jongi. Ai namar kata kani ke kubor kan yarap yangi. Nginang la ban syakri. Kambha ya ublay ha kipor baro. Kublay sibon masta WL molong. Ublay unkerku ya pi. Unkerku ya kayeng kesam ke jong pi. Unang ai bor ya pi. Mapinang la ban syakri ya kekam ke jong u. Hala ke jong kebalang. Tingi lapoi sya kabakut no jong ke jing syakri ke jongi ya ublay. Ublay unkerku ya pi baro. Langba kani ke jing syakri ke bangi layo. Ha kani kesengi. Ngin penwai ya ke jing ya seng ke jongi. Ngin ya ruai lang. Ke jing ruai ke balai spa pra. Bat hadin kani ke jing ruai. Ngan kerpat sacisin. Ya imasta WL molong. Ban pelaj yangi. Da ke jing kerku penwai. Ngaskus kem Jisu. Ulong jonga. A keburam blay. Ngayok mat lepa. Jing penim layok. Bat jing suspa. Das nam bekordor. Belasaj anga. Jing ruai balai spa pra. Ngaskus kem Jisu ulong jonga akaburom bleng ayo matma jing pen im layo bat jing siu spa das lamba kordor lasanya Bintang apendra, bintang arwai, ya ronong pen kat badang bintang apendra, bintang arwai, ya ronong pen kat badang ngala ai tilun ngashem snopha jinkmen ban yos ngo tin pasawa hapo kamen sim layai benda tangkak tin jing kak tin jing bintang apendra, bintang arwai, ya ronong pen kat badang bintang apendra, bintang arwai, ya ronong pen kat badang ngala ai tilun ngas ngosok jai bat lunong pen ngam snow kuslai bintang ayai am shaneng apen ngashem tang jing pa tang kajing bintang apendra, bintang arwai, ya ronong pen kat badang
Tung ini penuai no ya jing syakri jung yu belai. Tung ini pendam mag jing duai. Ya ngo ime kuturai nam tak ke barok ke mulai pendap. Batu isnai ban kerku kuturai. Bakin long kabor ya ke jing em ke jongi. Bat ka wai no jong ni kapor ka bakodor. Ngi duai tu ai ba ke jing e ba ublai ku pa. Ka jing ai khon jame Jesus Christ. Lam ka jing selok ka bathiang ka pensai bor mensem ko. Tu ai begini ke jing kerku lai ho we ublai. Kini long ringkat balaka jong ke jisang samla po jong ka balang. Hoi kilong ringkat lam baki reungat ki besyakri ame. Hakari ka ba ke jongi bat kelang setelak ka berthai. Mentabat syaduk ki babam jukur ru. Amen.